Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol hau number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Superintendent of Police East Khasi Hills District uba S Nong Tenger ula pentip bahakalai terik unaitung hak por khat RBJ Minski kaladan kejing bethai ka bajam hagawe ga yeng halum kan sai Smit bad hagani kejing ja we Rangbah ubala tep kerteng kum uba pensuk lang khongwer laipu prasnem karta ulaya bashan hak kerwa khubor USP ula pentip ba kejing bethai ka long ka bajur bad ki kamera ki badan hak mala ka bahatrai du jong ka yeng kila jular hak kejing toket ki pulet kila labo ba pensuk de ubrio ubadan jing stom bad ulah ban chutia be jing thia arbanai min chwa ulang sha pu ba ulan jingpang habut lom USP ulang bagi bahayang hasam kle thu ba ulah Pyrshang man penyap yala dia la Sien ki pulit bom bad ka kunhun jong ka crime scene unit kilawan poi ha ketika jaka ba kle lom lalangi kitiar ki badan kam ki bala banyarap ha ka jing toket halor ketika jing ja kadang ya chkhmat